Khublei shibun ïa phi ki paralok baroh kiba peit bad sngap ïa ki video na kane ka channel. Te paralok, ha kane ka video ngan hikai ïa phi kumno phin unban ïa ka WhatsApp number jong phi lada jia ba ka WhatsApp jong phi ka ban. Te kyrpad ïa phi ta kawei ba phin share ïa kane ka video sha kiwei ki paralok jong phi khnang ba kiwei ruh kin tip kumno ban unban ïa ka WhatsApp jong phi. Te balei ka WhatsApp jong ngi ka ban lane balei ka WhatsApp jong ngi ka lah ban ban? Te ka daw kaba nyngkong kaba ka WhatsApp jong ngi ka lah ban ban ïa ngi dei namar ba mynshuwa ngi pyndonkam ne ngi install ïa kiwei ki WhatsApp ki bym dei ki official WhatsApp kum GB WhatsApp, Yono bad kiwei kiwei ki WhatsApp. Te sa peit katu ka video, ngan sa buh ïa kata ka video harum, kumno ba phin lait na ka jingshah ban ka WhatsApp bad kumno phin tip ba kiei kita ki app ki bym long ban install ban pyndonkam ïa ki khnang ba phin lait na ka jingshah ban ha ka WhatsApp. Sa peit kata ka video, ngan sa buh ïa ka ha ka description harum jong ka video bad ha end screen jong kane ka video. Te mynta ngan pyni ïa phi kumno phin unban ïa ka WhatsApp jong phi. Te jol mynta ngan pynslem, ngan pyni ïa phi kumno phin unban. Te don ar bynta phin unban ïa ka WhatsApp jong phi lada ka ban. Te sa leit beit ha WhatsApp jong phi. Te ynda phi la dep ban enter ïa utu u number phone jong phi uba la shah ban, te kan mih kane ka pop up hangne ba phin support. Te wat ym ñion kane support, te sa screenshot shuwa ïa kane ka dur. Ynda phi la dep ban screenshot ïa kane ka dur, te sa back. Ynda phi la dep ban back, te sa open ïa u Gmail app jong phi hapoh ka phone jong phi. Te ynda phi la dep ban open ïa ka Gmail app, phi lah ban ñion kane compose. Ynda phi la dep ban ñion kane compose, te sa thoh kumne ha kane ka to. Hangne to phi lah ban thoh kumne: support@whatsapp.com. Te hangne subject phi lah ban thoh request, REQUEST, request to unban my number. Te ynda phi la dep ban thoh kumne request to unban my number, te unban my number. Ynda phi la dep ban thoh ïa ka subject kumne, hangne compose phi lah ban thoh dear sir lane dear, phi lah ban thoh hangne dear sir ne mio. Te sa thoh beit kumne. Phi lah ban mention da kaba phi thoh dear sir lane madam kumta. Te nga hangne tang ban pyni nuksa ïa phi, nga lah ban thoh dear team, my number. Phi lah ban mention bad ïa u mobile number jong phi hangne. Te phi lah ban thoh ïa u mobile number jong phi hangne. Te has been banned by WhatsApp company, so I want to log in again because my main number, so I request you kindly resolve this issue. Te sa thoh ïa ka hangne harum, phi lah ban I thanks you khnang ba ka long ka kyntien kaba burom. Te phi lah ban mention thanks. Te ynda phi la dep ban thoh kumne, ka don kane attach file. Phin click hangne bad phin add ïa katu ka screenshot. Ynda phi la, ka don kane bad sa ñion kane attach file. Sa jied ïa katu ka screenshot, sa shim ïa kane ka screenshot kaba phi la screenshot naduh mynne. Te ynda phi la dep ban jied ïa kane ka screenshot, sa ñion ïa une send. Ynda phi la ñion send, hadien shi sngi lane hadien 24 kynta, ka mut long hadien shi sngi, ka mut 24 kynta, lane ka lah ban shim por haduh san sngi lane shi taïew, phi lah ban ap, bad hangta ynda phi la ïoh ïa kane ka message box hangne kaba nga pyni hangne. Te ynda phi la ïoh ïa kane, ynda phi la ïoh ïa kane ka message kaba ka WhatsApp ka send ïa phi, te ka WhatsApp jong phi ka lah ban long biang. Te nga ngeit kane ka video kan ïarap ïa phi shibun kito ki paralok kiba la kylli bad kiba la phone ïa nga ha kine ki sngi ban pynmih ïa kane ka video kumno ban unban ïa ka WhatsApp jong ki. Te ynda phi la ïoh ïa kum kane, ynda phi la leit shapoh ka WhatsApp jong phi, phi hap ban thoh ïa u mobile number jong phi. Ynda phi la dep ban thoh ïa u mobile number jong phi ka la long. Te peit mynta ngan thoh ïa utu u mobile number uba shah ban. Thoh ïa utu u number, te phin click kane next. Ynda phi la click kane next, ka la ong ïa phi, you enter the mobile number, ne, you enter the phone number. Te ka la ai ïa u mobile number jong phi hangne, ka la ai, is this okay or you would like to edit the number? Te lada u la dei u number phone jong phi, sa click okay. Ynda phi la click okay, ka mut kan wan ka message hangne. Te nga hangne ngam wan message namar ba une u number u dei jong paralok. Te tang kato kane ka lah ban shim por ïa phi shi taïew lane ka lah ban shim por ïa phi tang shi sngi ar sngi ruh. Te phi la lah ban pyndonkam ïa u, bad ynda phi la lah ban pyndonkam ne phi la lah ban plie ïa ka WhatsApp jong phi, bad kynmaw nangne shakhmat ba wat nym install shuh ïa kito ki WhatsApp kiba nga la pynshai ha kato ka video. Sa peit bha ïa kato ka video khnang phin shai. Te khublei shibun, nang ïai ai shuh shuh ka jingkyrshan jong phi, sngewbha ban share, like bad subscribe ïa kane ka channel khnang ba ngan wanrah ïa phi shibun tylli ki video kiba ai jinghikai kum kine ki mobile phone jong phi. Te sa comment ïa kaei kaba phi sngew halor kane ka video. Te khublei shibun, ngin ïakynduh pat ha ka next video. Khublei shibun.